Sngewbha jubab ïa kane, ym ha nga, hynrei jubab ha lade hi. Phi im na ka bynta ka pyrthei ne na ka bynta U Blei? Lada mynta hi ka jingim jong phi kan kut noh, phi tharai phi long kiba la khreh, ne phi la long ready ban ïeng ha khmat jong U Blei na ka bynta ka jingbishar? Man ka sngi ngi mad ba ngi kynduh bun bah ki jingthrang, ka pisa, ka jingïoh jingïarap, ka jingïoh jingïaroh. Ngi trei shitom, ngi beh, ngi kwah ban long bad ban bud ïa ka pyrthei. Hynrei ngim ju don por pat ban puson bad ban khmih ïit ïa la ka mynsiem. Hato nga im na ka bynta kaei sha? Ka pyrthei ka ong, to im na ka bynta ïa lade, to pynsngewbha ïa lade. Hynrei U Blei u ong, to bah ïa la ka diengphna bad to bud ïa nga. To pyrkhat bha bad to puson janai bha. Katno phi la ai ïa ka por jong phi na ka bynta U Blei? Bad katno por phi la ai na ka bynta ka jingsngewbha ha kane ka pyrthei? Ngi pynlut por kai ha ka phone, naduh dang khie haduh ban da thiah, ha ki entertainment bapher bapher, bad ki jingïalehkai ba har rukom ha man la ka sngi. Hynrei haba wan ka por ba duwai pat, phi ong, ngan sa duwai pat. Hato kane kam dei ka jingshisha jong phi bad jong nga ha kane ka juk social media ba mynta? Ka pyrthei ka ai jingkmen, hynrei tang shipor. Kan ym lah ban ai ïa ka jingkmen kaba pura bad kaba ïaineh shi junom. Hynrei tang ka jingkmen kaba wan na U Blei keiñ kaba lah ban pyndap pura ïa phi. Phi lah ban sngewbiang shipor bad ki jingsngewbha ba kane ka pyrthei ka ai ha phi, hynrei hapoh dohnud jong phi, phi don beit kaei kaei kaba pynlong thylli ïa phi. Phi lah ban rkhie, phi lah ban rkhie ha khmat ki briew, hynrei phi tip ba phi long thylli hapoh jong phi. Sngewbha sngap bha, ka ktien jong U Blei ka ong, kan myntoi aïu ïa u briew lada u ïoh ïa ka pyrthei baroh kawei, hynrei u duh ei ïa la ka mynsiem? Mathaios 16:26. Phi lah ban long uba riewspah ha kane ka pyrthei, hynrei ha khmat U Blei phi long uba duk. Hato phi la ju pyrkhat ïa kane mynno mynno? U Blei um khot ïa phi ban shu im kumto khlem nongrim. Hynrei u khot ïa phi ba phin im da ka jingmut, ban im na ka bynta jong u, ban ïoh bad ban mad ïa ka jingkmen ba wan na u, bad ruh ban shem ïa ka jingim kaba shisha. Haba phi bud ïa U Blei, phin shem ba phi suk wat hapdeng ki jingïaleh ha kane ka pyrthei. Bad haba phi sdang ban bud ïa U Blei, phin mad ruh ïa ka jingim kaba thymmai. U Blei u tip ba don ka jingïaleh hapoh jong phi. Shi bynta jong phi ka ong, to bud ïa U Blei, bad shi bynta pat ka ong, to sah kumne hi kumba ju long, bad to pynsngewbha ïa lade bad ki jingkwah brai jong kane ka pyrthei. Hato phi don ha kane ka jingïaleh mynta? Ka ktien U Blei ka ong, ym don uba lah ban shakri arngut ki kynrad. Un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei pat, ne un snoh ha uwei bad un kyntait ïa uwei pat. Phim lah ban shakri bad Blei bad spah. Mathaios 7:24. Phin ym lah ban im ar jingmut bad ïaid ar tylli ki lynti. Phin ym lah ban im na ka bynta ka pyrthei bad na ka bynta U Blei ha kajuh ka por. Phi hap ban jied. Kumba ka ktien U Blei ka ong, hynrei namar ba phi shu long blem blem khlem khluit ne pjah, ngan prie noh ïa phi na ka shyntur jong nga. Jingpynpaw 3:16. To kynmaw ba ka jingjied jong phi mynta kan rai ïa ka jingim bad ka jingïap jong phi lashai akher ka sngi. Sngewbha wat pyrkhat ba phi dang don bun bah ka por. Phin im sngewbha shuwa bad kane ka pyrthei bad phin sa wad pat ïa U Blei lashai la shi sngi. Ba phi tharai ba phi dang don bun ka por ha kane ka pyrthei ka bym thikna. Ka ktien jong U Blei ka ong, mynta keiñ kata ka ïa kaba biang, mynta keiñ kata ka sngi jong ka jingpynim. Sngewbha to phai noh mynta sha U Blei, wad ïa u shuwa ba ka por kan dier noh. Wat pyneh dohnud shuh bad wat ong ba phi dang bun ka por ban kylla, namar ba phim tip lano phin ïap. Ka lah ban jia ha kano kano ruh ka por, phin ym lah ban tip. Lada phi ong ba phi dang bun ka por ban kylla, hynrei lada kata ka por kam wan shuh, phin leh kumno? Phi la long ready ne em? Hynrei sngap bha, U Jisu Khrist um wan ban pynrem ïa phi, hynrei u wan ban pynim pat ïa phi. Wat lada phi la jngai na u, to wan phai biang noh sha u mynta. Wat lada phi la bakla, u dang ap ïa phi mynta. Te mynta phin im na ka bynta ka pyrthei ne phi mon ban im na ka bynta U Blei? Mynta hi ka dei ka por ban jied. Lada phi kwah ban wan phai sha u, to ong naduh ka dohnud jong phi baroh, Blei, nga wan phai sha me. Bad lada phi ngeit, thoh amen ha comments. Share lem sha kiwei de kiba donkam ïa ka jingpynim jong U Blei. Sngewbha kyrshan lem ïa kane ka channel lada phi kwah da kaba join ïa ka kynhun duwai lang, bad phi lah ruh ban download ei ïa ka hynñiew sngi prayer guide lada phi kwah ban nang jan shuh shuh sha U Blei man la ka sngi. Khublei shibun. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.